Uwei u mechanic shna kali uba dang 18 snem ka rta u la mynsaw jur hadien ba kawei ka kali kamai tourist kaba ym lah ban ithuh satia ka la leit ban syllad ïa u. Katkum ba la ïoh lum jingtip, katba utei u mechanic u dang shna ïa kawei ka trok kit dewïong kaba duh ha surok bah shnong Pahamrioh, katei ka kali tourist kaba wan na Shillong ban hiar sha Guwahati ka la syllad ïa utei u mechanic bad ka la phet beit khlem sangeh bad u la mynsaw jur bad la rah noh marmar ïa u sha Civil Hospital Nongpoh ban ïoh ïa ki lad jingsumar. Haba phai pat haba ïadei bad katei ka trok kit dewïong, la shem ba kam don satia ïa ka register number plate, kaba katkum ba la ïathuh da u nongñiah katei ka kali, u la ong ba ïa ka number plate la law noh da ki briew kiba la shimti na U Trai ban pynlait ïa kane ka kali dewïong ban pynpoi haduh ha Byrnihat. Lah ban kdew une u dewïong u dei ba wan kit na Nongstoiñ bad thmu ban leit pynhap ha Byrnihat, kaba utei u dewïong u la don haduh kumba 20 ton eiei. Na Nongstoiñ? Phi ïa don challan ei jong une u dewïong? Kam ai ei de. Kam ai ei de. U Trai ruh phim tip ruh mynno ba dei ne? Tip ruh, tip ruh. Ïathuh ngi nongbylla mo. Oh. Ka don number ne phi la law number plate ne? Betul. So ka don ka mynne. To ngi to briew ba. Don ong number jong kane ka trok? Mynta don ta mynnin ba pynlait don lagi nong hi ki dollar ngam nar ngam kren hi para malik ngi de nongbylla ngam tip. Long ki la law noh ïa ka number plate. Ki law la pos ni ka jan. Hangno, hamar hangno ki law? Ha? Hangno? Ai, jong nga sene, tip ha, shnong, hangno, hangno, jaka.